Ki Nongseng Shenong Jong Keshenong Mukro Kabham Hawes Jante Hills District kila dawan ng sorkar ban penpit pembiang ya kecekasa jong ki pulit ki ba pahara hapo kene Keshenong. Hagene border outpost ki pulit jong ga Meghalaya ki don tang kumbah rengut ki ba pahara hagene keceka. Ki pulit ki tu ba ki syam jenjar menta bansa hakine ki jeka namar lagi bagene ka yingsa jong ki kala de besyutap tang da ketar polin bat ker saudong tang da ke plastik. Shushu kilong ru ba menta kala de sa ke porslam bat ke bajur ler Kishutia Ahmadan bat keum gaya lengba jong ki cekatia jongki. Nakilang jong ki bor pulit ki ba pahara kila kerpat ik sorkar bakin le bat sena khamba ya ketika cekasa jongki. Hambai keren baru asisten Rama Shenong jong Shenong Mukro uba Miches Maskud ula kerpat ik sorkar bakan penbiang ya cekasa jongki dingki pulit ki ba pahara ha kene border outpost. Shushu uba Miches Maskud ula ongru bagi jingdon jongki pulit ke Meghalaya ka jing shengan ya ki Nongseng Shenong Henry kisengos nei ba kecekasa jong gini pulin kamlong kebabiang bat kebasengan nak benta jongki. Bat dei namar gane nagaliang jong Keshenong ki kerpat ik sorkar bakan penbit penbiang ya kecekasa jong ki pulin ki bolong kum ginong ap pahara ha kene outpost. Naliang jongi kum Keshenong ngikwa ba ke sorkar ka wanra akan ya ka outpost hapok Keshenong kathan ki jongi kanang bangin khamsuk ha ki benta khamtam namar ki pulis Assam nagapor chakapor ki wanrung klem yo ya ke jingbit na Keshenong bat kamju na gibor jong sorkar kumta ngi kum Keshenong ngi sneuting ngi namar ba ki pulis Assam ki wan nagapor chukapor wan rung hadu apok Shenong jongi ha aja hadu menta ni don gejing sengan namar ba ki bru jong ke sorkar Meghalaya ki ladon hapok ka bonori jongi hapok Keshenong beki lepet ya ngi kum ki bru jong Keshenong habingi letre lekta khamtam habangi lek sagarep karyang kumta don bat kebentapat ya ki bru ki jongi jong ke Meghalaya khamtam ki pulis baki bor jong sorkar ki khamduna banbu pahara ya ngi ki bru ki basong basa ha Keshenong jongi ha ne Keshenong Mukro kumta ibu ya jing kerpat ibor jong ke sorkar kena mungkin wanra ya ki bru khamtam ba kini shengan namar kidon tangsan ringut hagane kejaka baki sa kumta ngikum Keshenong ngi kerpat bakin senyobha ban ai ki jingrap khamtam hagi bor bakin pej ya kinong Shenong jongi hagini kuno benta ngin lek in wan hagane ka area kathan ngedong Keshenong jongi